Nganay pat ayu yame atray usim debit yame uyaro urway namar kijing lepha jong me baro yanga try nga hangingan why hallelujah Nganay pat ayu yame atray usim debit yame uyaro urway namar kijing lepha jong me baro yanga try nga hangingan why hallelujah leng ba kisngi kipnay kibang ilalek no i ai nu ya me try yang i mem shem eno hadu kane kasi usnam tumai ngi yo kaburam ya mengi ai ublay halor baro i ai ku place nam tumai basuk bak men yapi Kiloki joki kaki man hasnong jongi Ublay unang kurkuker roha baro kilya Dajing iyang iblay un pendak dia Ai ba kan jing i jong me kan sen shar ki ying ki sem hagash nang baro par wala jing ekin wan sha me ublay ngin jan try to is nay alam kisni banwan Ai ba ka jing i jong me kan sen shar ki ying ki sem hagash nong baro par wala jing ekin wan sha me ulay ngin jan try to is nay alam kisi banwan leng ba kisngi kipnay kibang ilalek no ai ngu ya me try yang i mem shem eno hadu kane kasi usnam tumai ngi yo kaburam ya mengi ai ublay halor baro ni ai ku place nam tumai basuk bak men yapi Kiloki joki kaki man hasnong jongi Ublay unang kurkuker roha baro kilya Dajing iyang iblay un pendak dia Haba ngi yai lenti nang ni nam thâm mai kik mat ngin khmit sha me ablay ngi phai nadu ken the shin rang hang ni hasnong trang blang yai tin lenti bangin nang jam sha prang Haba ngi yai lenti nang me yusnam thâm mai kik mat ngin khmi sha me ablay ngi phai nadu ken thai shin rang hang ne hasnong trang lang yai tin lan ti rangin nang jam sha prang leng ba kisngi kipnay kibang ilalek no ai ngu ya me try yang
ngi mem shem eno hadu kane kasi usnam tumai ngi yo kaburom ya mengi ai uble halor baro ni ai ku blaze nan tumai basuk bak men yapi Kiloki joki kaki man